Jangan puli ini dekat ke bakat nyo. Batu Joseph habau layu i bau kupa jong u. Wo ya kakti kamuan jong u halo kakli u Ephraim. Kala pun slosi iu. Batu lambat ya kakti u kupa jong u. Ya kaban pun ria ya ka na kakli u Ephraim. Sya kakli u Manase. Tegani kalau kajing beteng hi ya kai ke bangin ai pen ya dukti ki kot ki syakman. Ba kumno Joseph modon kajing anggur bantunyo ikajingkat ku kawan hap ningkong hau manase ubalong pun ningkong jongu tadin kata kawan kajingkat ku hau hau Efraim kun kat do jong Henry kani jingle kajong Joseph nawas dam kum tu bila ipet akan ikat khot kabala dem undala poi kini ikat khot kabakat nyo ham ni nyo i yaka jing lingkot jingmut kajong Joseph namar ba udang perkat baka jingkat ku kam khia hau banasi kan kam sting hau Ephraim. Kani kadi kajing perkat beriut mo mki beriut te. Wadi kajing kerku ngisa akut kum ta ine. Kamut ka kamno siliang shanu shanu. Enrei kumbangila ekran ya hakini ki session ki uladep kini ki episode ki uladep. Ba kajing kerku ngin hapan penyar ya kajing sotu kajungi kajing baju perkat jungi. Nginem ya ngedak kajing penla siliang-siliang dah kapal pengat manu banyak kambun bat manu banyak kamduna ngin kmi ya kani kumno ya kani kajing hang ni kaba Joseph u don menta dah kumno ukpa jung u unwan ra ya ka jing so thu kabanyarap yangi ki bapuli padha kajuk perkom bu pentin ni i kumba ka thap liat biang sia kajing penno siliang-siliang Ndai yakata kan sasya ndang lapoi hakikintin kerku la kalong sisya kumta ni kumno na si dakata kan yarap ingi baginyo i yakadur kwasay hakaway day bat kanika benta ni hang ni ke bamet Kawai ka poin ini betul. hoy Kawai ka poin ini ada perkat hamnya ka perkat naka san perkat Joseph. Mhm. Nah itu kita kot ka kwan nak keren gupto mo. Ila Hoy da keren lengkot hari ka por halingba ka lingba ka ni kot hamnya Mhm. kalong ba Joseph udah dan da ka jing temu ka wasai ha naldi simen. Mhm. Kumno ban penyo ya ka jingkar ku ha ki angot ki kun ki jong u. Mhm. Bat ka jingja pat ka ulang persya ya ka mon ka jong Joseph kadai ka bapen slosi ya u. Teka ai ka bapen slosi ya Joseph itang ni ko ya da. Uni u brio u Joseph u perhat ya ka bansawan. Mhm. Ka jing perhat lupa ya ka bansawan. Ka ban kia ya u Joseph. Mhm. Bat ka ni ka jing perhat jong u ya ka bansawan nam ta ni ki kun angon kanang kia susu kan. Mhm. Kam tam lei ba khlem long ko ma umut. Mhm. Teka bangan su penkut kendiat kalang ba. Kalau ngajika yang ngiru, kibedan dengan benta jong ka dolphin, ba kababan kia yang iman, la ban ong, kajing perkhat, ya kaban sawan, ke ai kababan kia ha, ya kajing mut kajongi. hoy long ya ka bansawan ti menuhi bo perkan barok ngi perkan Jenrei habangi puli pada kami yang dengan dekat ke wakat nyo kajing pensongsi kebangat hau Joseph hang ni kalong ke ke ba u uthau ha kajing dei wala ki jong ki khun baru angut ki sinrang u uthau ta ka perkat beriu kat kum ka jitilun jang ka kolsyo ba waning kong u di man kam yo kambun bat u barit un yo kam kendiat
Ina ka ai ke ba ngila da bi kren ko manjuban biang sa sisin kalong ba mangi ke ba puli ya kan ka benta ngin ha ban penyar kan dia ya kan jing bon cepat khat jongi yo kumno ngi ru ni sakut lang ha ka jing ya la siliang ha ka ba dei boni kong da di ba khat do ne ba hang ni kidan tang anu ki khun arai la da Joseph don sibun wut ki khun cendrang kan long kumno kata ka jing puli ya kan ka benta ha ka ba dei ka jing kerku. Di namar bagi tentang ar miso kumba kan no siliang namar ba kadi ke kultur ke bakam nyu kor iki kun ningkong. Tila na kabakum kata kan nya ya ke jemut ke jempar khat ke jongi. Ti kan ni ke bentah ni kan nu mirap. Ka pen ibe yang ni ke dekat ke khat nyu. Balai ba Joseph usongsi. Cempar khat ke jingker ku ke bakum no kini ki kun kinyo ban mat. Hendai uthau ba da ke ai ke baitin ku ah ke kultur ke jumuhi. Ti nginya jam no syatu ke dekat ke bakat pra. Dan ngi puli kini ki kentin dekat ke bakat pra ni I kadon uh, la ka jong kador ke ban yathu chpang jong Joseph u Joseph ula ongru halau kpa om kumta kokpa na ba uni ulong kun ningkong tu bu ila ka kti ka man halor ka kli jong u ia ka ban rap ia ka ei ka ba u Joseph shimpet jengai ya kan ka benta Henry u perkhat bakan long kum ba perkhat lem ki wei ba de ki para brio ha ke imlang salah ti ladang ni sakut tang hanta ngila ban ong hang ni ba u Joseph I kum ba ule ya ka badai u brio bu burom ya ka riti ya ka dustur ku badan ha ka ni ka jaka ku sa nong wei ha ka ri Egypt Henry ladang la jam shu nang ni ba de shakman ngin yu I ka kom ya kren kapan phai da kum wei pat ba de hang ta bing I ya ka dor jong kani ka thuk hana ka banyarap lengi ki bapuli akali ka pateng ka babenta tim dodon dah tu ka khot ka khat phra Coba jam coba kat kendai uston. to Pek biang naga kan pek biang naga san berkat ke dong dosen. on Harga sedang uyak hun halaga jong kajabian na jong u bo nyelam ki kun hmat jong jokol. on Da ka bajing tu biang biang bo bahe unyo ya kamon akti ke jong on u badet unyo ke diang ke jong u. mhm Te ka ai ke baja kalau mat phong pong mhm ai keras. mhm Te mentar kan kendai pan la persyang le sykhman kam long kam mentar kan kendai ka paus non ba kami nan plup nak sentul ke jong u ban ya sa nam tala aduh jong ki kun oh pa kade ka khot ka khat phra ni pak pois khat kan dai pa pra pra ya sa nan puk yo pa ba kam dei kam to mhm kamot kan ni ka i bo joseph udah long skep ma de ba ka ti ka mon pa jong u jong kap ka ni na poi ka kle jong un ba wa khwat jong u ti ka diang ka poi ka kun ba tien kata ka de ka jing skep jong jong u ba ngi rồi pe to ka kendai ông no jong kap tapi nang ban rap yang ya ke ke bapi au mentan ka long ba hang ni I kaya than khin diat ka bat ki jing bot ki jing perkhat ki jing ni namar ba ki dantang armut ki kun chendra hmm. lada dei ba ki abun ki kun chendra atau kata ka ketika mon ka ketika diang kan dondor sai winya keren hang ni à, kalong à. kami kata ka jing keli kan ti kabanya rap Ừ. ini hang ni ko mong ong men ne ba ba ngi la ba bin pa bin yang diga benta la dang ipoi ka ba khat kan dai ka pen phai wa ka nya ka jing bot je perkhat so ba num islam nya poi bi chakani ka dekat ka ba khat kan dai ti ukpa jong ula kernga bat ula ong ngatip manga ku khun ngatip manga uniru undong pa ba
Bat unlong ubakrau uniru de. Henry shisha upara ubahadien jeng u unlong ubakam krau ye u. Bat usumbai jeng u unlong kajing pendak ki jat benriu. Ladang isu sakut tanghang ni kebangi osko kum tu kebangi puli mentan dengan kot kebakat kendai kum ni. Ngiso kum bakadon kajing penyepher ha kata kajing long bakrau. Kata mi sakut hang ni Hmm. kajing long bakrau. Di kanbut ayu kan ni kajing long bakrau hang ni ha kini ki kentin ki uju sa ukret. Naba kajing pen scam kajing u Israel hang ni ha uju bab ila ujung kun uju set. Hakabai dai bat kajing ai jikerku ikini kun ksiu. U Israel u ong natip bangah ku kun natip bangah. Uban pi asin no. Hmm. Baka jingkerku kamdai kabala siang. Nang ni kadiban siya ini. Natip mga kukun, natip mga. Kata kalau atom sekarang pa ayu kadang celendet, jong udi uban ay ka jingkerku. Maka ba ningkong shwa. La u Joseph u yasai nakabenta uni ukun ningkong ujong u. U Israel upan paikitin bong u uni unlong upat ba. Unlong ubakrau uni rudi. Sisen berkat ni haka kentin kasi jungi kani ke kentin bakrau ni snow kumbangira kam shalot be jinglong Dekat krau Kardan. ya ke kerdak Hmm. henry kani ke jinglong bakrau ni